Khublei paralok ïa phi baroh. Ha kane ka video kaba mynta nga kwah ban wanrah sha phi shaphang kawei ka jingïathuhkhana kaba sngewshyrkhei kaba la ïathuh da uwei u briew ba kyrteng u Master A.T. Warden na ka ri Bilat shaphang ki hynriew ngut ki briew kiba dei ki nongpyrthuh beiñ Blei kiba sniew tam bad kaei kaba la jia ïa ka jingim jong ki. U nongpyrthuh beiñ Blei ba sah khadduh tam u la ïathuh ïa ka jingkut ba shyrkhei jong ka jingim jong ki paralok jong u. Bad ïa kane ka jingjia la ïathuhkhana da uwei u briew ba kyrteng u Master A.T. Warden. Bad kumno u Master Warden u ïoh ïa kaban ïathuh ïa kane ka story dei namar ka jingjia ha kawei ka station rel ha Oakleigh hapoh jong ka ri Bilat, ha kaba ka rel ka la khyllem. Bad uwei na kita ki nongkren beiñ Blei uba sniew tam u la khot ïa u Master Warden ïa kaban ïathuhkhana khadduh ha shuwa ba un khlad noh shaphang kane ka jingjia ïa u bad ïa ki hynriew ngut ki paralok jong u. Une u briew u long u doktor, u la ïathuh ba 10 snem mynshuwa ha kawei ka miet u la leit poi ha kawei ka hotel kaba dei ka jaka ha kaba ju sam bad die ïa ka kiad bad ka jaka ïa kaban ïaleh sngewbha. Bad hangta la wan poi uwei u nongïalap uba la pynlong ka jingïaseng ïalap. Ha kata ka por la don kiba kylla kaba mut bad kiba la long Khristan. Hynrei ki bun kiba la buaid kiad hangta ki la kren beiñ kren thala, ki la tim la tla laiphew jait ïa uta u nongïalap. Na pdeng jong kita ki hynriew ngut kiba kynthup ïa une u nongïathuh kiba la ïadih kiad baroh, kine ym tang ba ki la kren beiñ kren thala, hynrei ki la pyrthuh bud da kaba leh mynleh nongïalap bad kylla kaba mut beiñ. Ki dei duwai thamula ha U Blei ban map ïa ki pop jong ki. Ki leh mynjaw mat leh ïam thamula bad pynwai ïa kata ka jinglehkai thamula jong ki da kaba ïarwai thamula bad kren beiñ Blei. Ynda ki la dep leh ïa kane, ki shem ba ym don briew shuh ha kata ka kamra hotel. Baroh ki briew ki la ïaphet lut namar ki la ïohi shyrkhei ïa ka jingleh thamula bad ka jingkren beiñ Blei jong kita ki hynriew ngut. Nangta u la ïathuh ba tang kumba shisnem hadien u trai jong kata ka hotel u la ïap mynsaw da kaba ur bad kyllon ïap ha kata ka jingur. Sa uwei pat uba ar ruh u la ïap mynsaw, mynmiet u khie ban wad um bad ban mih shabar, hynrei u la kum bakla ban mih na ka jingkhang ka bym dei bad u la hap na jrong armala bad u la ïap artat. Sa ha ka snem kaba lai sa uwei uba kyrteng u Tom, u briew uba thala mynsiem shibun, u la ur ha la ïing, u la kheiñ ka ryndang bad u la ïap. Sa uwei pat uba saw, uba la mut ban phet rieh na ka jingbitar U Blei ïa u, u la leit phet noh sha Amerika bad leit trei kum u nongpynïaid rel. Une ruh u la ïap mynsaw ba u la shah khñiot lwet ïa u hapdeng ki artylli ki nar shan rel. Bad sa uwei ruh uba san na pdeng jong kita ki hynriew ngut u la ïakynduh ïa ka apot sepsngi kaba jynjar sat nalor ba u la jot da ka jingduk jingkyrduh bad ka jingïap noh jong ki khun bad ka lok jong u. U la ïakynduh ïa ka jingïap kaba shyrkhei ha kaba u la hap da khongpong nalor ka ïing ba u shong. U la kheiñ u ryndang bad u la ïap noh artat. Mynta sa tang ma u uba la ïathuh ïa kane ka jingjia. La pynshai ha u ba U Blei u la bitar bad sngewsih ïa kata ka jingpyrthuh beiñ Blei jong ki. Hynrei ha ka jaka ba un phai sha U Blei, un pan map bad kylla kaba mut, hynrei u la pyneh pynban bad u la shu sumar, shu husiar bha ïa lade haba ïaid ba ïeng, ha kaba trei ba ktah, ba shong ba sah. Hynrei mynta u budlum jong u u la kheiñ da ka jingkylla jong kata ka rel, uba ki doktor ki la pynbna ba um lah shuh ban im. Tang hapoh 10 snem baroh kito kiba leh ïa kane ka kam pyrthuh beiñ Blei ki la ïap mynsaw lut. Une u nongïathuh u kyrpad ïa u Master Warden ba un ïalap ïa kane ne thoh ha ki kot khubor na ka bynta ban long ka jingmaham ïa ki nongbilat ba kin kylla kaba mut. U Master Warden u pynkut ïa kane ka jingïathuhkhana da kaba ong, ka long kaba shyrkhei ka jingkut jong ki bymman, ki bym sheptieng Blei, ym tang hangne hynrei ha dujok ruh junom.